Te katba u Jisu u thmu ban mih noh na poh Jerikho, ban leit noh na poh Jerikho, te uwei u briew ba matlah uba shong harud jong ka surok u la pyrta, u la ïohsngew shaphang jong u Jisu ba u Jisu u ïaid lynti nangta. Te jia aïu une u briew ba matlah? U la pyrta, Jisu ko khun jong u Dabid, to isynei ïa nga. Ki briew kiba ïadon hangta, kiba don hangta poh surok mo, ki briew kiba bud ïa u Jisu, kiwei kiwei de ki briew ki la kynhit ïa uta uba matlah. Ki la ong, sngap jar, wat ju halla. U dei u Jisu, wat nym pynthut ïa u, u dang ïaid lynti, u mut leit na ka bynta ka mission jong u, wat ju pynthut ïa u. Hynrei uta u briew ba matlah pat u leh aïu? U pyrta jam shuh shuh, u ong jam shuh shuh, Jisu, khun jong u Dabid, to isynei ïa nga. Bad ha kata ka por u Jisu u la ong ïa kita ki briew, u la ong ïa ki nongbud jong u, wat nym phah sngap jar ïa ki, wan ïalam ïa uta u briew sha nga. Bad jia aïu? Uta u briew u la ïeng da lade. Um ap ba haduh ba kita ki briew ki da ïalam ïa u, u la ïeng da lade, u la bret ïa ki jaiñphong baroh, jaiñkup jong u baroh, bad u la leit sha u Jisu. U Jisu u la ong, ko khun jong nga, kaei kaba phi kwah ba ngan leh na ka bynta jong phi? Bad uta u briew u ong, Jisu, nga kwah ban ïohi. Bad u Jisu u la ong, ka jingngeit jong phi ka la pynkoit ïa phi. Hynmen para baieit, ka jingngeit ka long kaba donkam ha ka jingim jong nga bad jong phi baroh. Lada ngi pang shitom ruh, u Jisu u pynkoit ïa nga bad ïa phi iwei pa iwei da ka jingngeit jong ngi. Khlem ka jingngeit, kynmaw u Jisu um lah ban pynkoit ïa ngi. Te ngi dei ban don, ngi dei ban long ki briew kiba don ïa ka jingngeit ba u Jisu u lah ban leh, wat la hapdeng ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingduh jingkyrmen, u Jisu um ju ïehnoh, u Jisu u don ryngkat. Hynrei ka dei tang ka jingngeit jong nga bad jong phi kaba donkam eh, kaba u Jisu u kwah ïa ka jingngeit jong nga bad jong phi, shuwa ba un leh ïa ki kam phylla ka jingim ka jong nga bad jong phi.